Uneu kena udai basatar bah haduk kata-kata. Ha kebaki puliru ki haban ngaj ya kejingnya tu thok jong u. Nadu basdang kejing tokit. Ula thok lupa haduk kini kisngi. Kejingnya tu jong u kidang long ki basu thau. Ngisngu tu ba kadai katkum kejingnya tu ukupa. Jong i hybrid in sapira ibalaklat. Badang dan saki weipat ki badon keti. Lane kita ki mensyokno. Namar ka kes bunsin kasukudno tang susngu tu. Ba kidai kita ki mensyokno. Namar ba omdon anna ke benta kita ki jaj busnas. Wadla kadai ka kam syarkai. Handrai omdai banga kentho baro ngitip. Ba kata kadai ke jing shisha. Bad ha kaju kapor habangis ngap ya ki jing yathu ka kmi. Jong kena badang kharlai snam. Ngisngau ba ka kmi jong uru ka len na ka bentau kun jong ka. Hato ka nemo kata ka an. Kababat na usengkai jongi. Bangi hap ban susngap hato pisngau dai. Lada ommi madan. Kakam penyap briu kam daiho kakam syat jakai hakrum ying. Ni penrem jur lada ka an kan penkut no sendet ya kate kakes da ka basutap ek miau.